Khublei ïa phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki video ha kane ka channel. Ha kane ka video ngan wanrah ïa phi khubor jinglehkai ha ka Champions League kaba long mynnin mynmiet bad mynnin mynstep. Ha ka jinglehkai kaba long mynnin mynstep hapdeng ka Bayern Munich bad ka Barcelona, ka Bayern Munich ka la jop da 2 la not kol ïa ka Barcelona. Lyngba ki kol la thep da u Lucas Hernandez ha ka minit kaba 50 bad u Leroy Sané ha ka minit kaba 54. Haba phai sha kane ka jinglehkai dei ka Barcelona kaba khlaiñ ha ka kylla kaba nyngkong. Hynrei haba wan teng ha ka kylla kaba ar, Barcelona ka la shah thep ar kol tang hapoh 10 minit. Ïa ka kol kaba nyngkong la thep da u Lucas Hernandez ha ka minit kaba 50 ïa ka bol kaba wan lyngba ka corner kick. Katba ka kol kaba ar ka la wan na u Leroy Sané hadien ba la pyllait ïa arngut ki rang ap dien ka Barcelona. Lyngba kine ki ar kol ka la biang ïa ka Bayern Munich ban ïoh 6 point na ki ar tylli ki jinglehkai. Haba phai sha ka Barcelona pat ka long ha ka sien kaba khyndai ka la shah rem ha ka Bayern Munich. Ha ka jingkynduh jong ki ha ka Champions League ka la long 11 sien kynthih, hynrei ka Barcelona ka dang jop tang ar sien bad ki ïakhai shisien. Haba phai sha kawei pat ka jinglehkai hapdeng ka Sporting Club kaba dei na Portugal bad ka Tottenham kaba dei ka team na English Premier League, lah ban ong ha ka kylla kaba nyngkong la ïakhun shiteng madan, ka Tottenham ka la lah bha ban teh lakam ïa ka bol. Hynrei haba bteng ha ka kylla kaba ar, ka Sporting ka la ïeng tyngeh ha la ïing ban ïakhun pyrshah ïa ka Tottenham. Ka jinglehkai ka long kaba ïakhait bha, hynrei shuwa ban wai artat ka jinglehkai ka Sporting ka la ïoh ban thep ïa ar kol. Ïa ka kol kaba nyngkong ruh kaba wan lyngba ka corner kick kaba la het da u rangïalehkai ka Sporting u Paulinho ha ka minit kaba 90. Hadien ba shah thep kane shi kol ki rang ap dien ka Tottenham ki la nervous bad ka kol kaba ar ka la wan na u Arthur ha ka minit kaba 93+3. Lyngba kine ki ar kol ka Sporting ka la ïoh ban khur ïa ki 3 point ba pura na kane ka jingïakhun ban ïoh khur 6 point na ki ar tylli ki jinglehkai. Haba phai pat sha kawei ka jinglehkai hapdeng ka Leverkusen pyrshah ïa ka Atletico Madrid, ka Leverkusen ka la jop da 2 la not kol lyngba ki kol ba la thep da u Robert Andrich ha ka minit kaba 84 bad u Moussa Diaby ha ka minit kaba 87. Lyngba kine ki jingjop ka Leverkusen ruh ka la ïoh 6 point na ki ar tylli ki jinglehkai. Haba phai sha ka jinglehkai hapdeng ka Marseille bad ka Eintracht Frankfurt, ka Eintracht Frankfurt ka la jop da kaba sait ïa ka Marseille, katba ka Marseille ha la ïing ka la mad ïa ka namrem lyngba ka shi kol ba la thep da u Jesper Lindström ha ka minit kaba 43, ka la biang ka Eintracht Frankfurt ban ïoh khur ïa ki 3 point ba pura. Na ka jingjop ka Eintracht Frankfurt lah ban ong baroh lai ki team na Germany ki jop ha ka jinglehkai kaba mynnin mynstep bad mynmiet. Katba sa ar tylli kin ïakhun shibit mynmiet bad lashai mynstep, kata dei ka Dortmund bad ka RB Leipzig. Haba phai pat sha ka jinglehkai hapdeng ka Porto bad ka Club Brugge, ka Porto ha la ïing ka la shah rem jaburom ha ka Club Brugge haduh 4 la not kol. Lyngba kine ki jingjop ka Club Brugge ruh ka la ïoh lypa 6 point na ki ar tylli ki jinglehkai. Haba phai sha kawei pat ka jinglehkai hapdeng ka Viktoria Plzen pyrshah ïa ka Inter Milan, ka Inter Milan ka la jop da 2 la not kol lyngba ka kol ba la thep da u Edin Dzeko ha ka minit kaba 20. Hadien ka jingïoh red card u rangïalehkai ka Viktoria Plzen ha ka minit kaba 61, u Pavel Bucha, ka Inter Milan ka la ïoh ïa ka kabu ban thep sha ka kol kaba ar ha ka minit kaba 70 lyngba u Denzel. Haba phai sha kawei pat ka jinglehkai hapdeng ka Liverpool bad ka Ajax, ka Liverpool ha la ïing ka la pynrem ïa ka Ajax da 2 la 1 kol lyngba ka kol ba la thep da u Mohamed Salah ha ka minit kaba 17, katba ka kol kaba ar ka la wan na u Joel Matip ha ka minit kaba 89. Katba shi kol ïa ka Ajax la thep da u Mohamed Kudus ha ka minit kaba 29. Lyngba kine ki ar kol ka la biang ïa ka Liverpool ban ïoh khur ïa ki 3 point ba pura na kane ka jingïakhun. Ki jinglehkai kiba itynnad lashai mynstep, phyrngap ka Juventus kan ïakhun pyrshah ïa ka Benfica, katba ka Man City ha la ïing kan ïakhun pyrshah ïa ka Dortmund, katba ka PSG kan hiar sha Israel ban ïakhun ïa ka Maccabi Haifa, ka Copenhagen kan ïakhun pyrshah ha la ïing ïa ka Sevilla. Ïa kine ki jinglehkai phi lah ban peit lyngba ka app bad ka website jong u Sunny Live, kumjuh ruh lyngba u Jio TV bad kumjuh ruh lyngba u Football Roka, uba phi lah ban download ïa ka link kaba ngan sa buh ha comment jong kane ka video. Ïa tang kine, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.